Lo perlok baik kene mo kene kade kata kerkom ban rap yo uneu asola. Di mentahang ne po Meghalaya Smart Farm Academy ne po senang deskiang pusior ile persang ban rap yo uneu asola bat kerkom rap kade kemne. Pila ban su penmi kajaka kumno ban penelang kum kane baik ngala tan kane diam katai kade ke plastik. Thì hang tu hajirong tu plastik la don tu hang tu hajirong ku la don tu asola pm tu asola bajerngam tu paper kabomut kajing jele hong tu kam jong ka tu saun chi san chi hadon ron chi kalabyang lada ka jele palat pi ai no khambun ka sbo ai masi ndai lada sau san ron chi ka sbo ro pi don kaman ai bun de lor kata kunung rem la da ai tang kum basau san la ne ndreun chi ka jing chileu komut kan kham sup hakaba pin ai sbo ban penjer ngam bhai uneu asola ti ka sbo ban penjer ngam yo uneu asola mentangi don ka barmi kompos ngidon kata ka liquid fertilizer ti la da pim yo yakine ro napo Meghalaya Smart Farm pila ban ai da ka sbo ek masi la ne kino kisbo kiba pistu ba kalong kepadon kam na taki jingthong persiang ban ai persiang praktis pensa suthu hi te ka jinghe jong kane ka pung asola ka dei kat kum ka jingdon kam jong phi te kini kide kinuksa ne ngil ai kat ne jinghe phi intung la tan na video te ka bakong san da phila da pchna ya kane ka jaka penelang komut hajrong pihak bu da kideng kom kita ya bu da kideng kom kito nang tas tap hada plastik naik tab ya ka haj ke ba sha jrong ba tap hasnda plate space tang kom ba ndreun chi ro byang lane nyon chi lane pra lane hadu khat ar chi kadang byang namar la da phi ka haj kala hai palat komut katu ka jing kenjat jong kesngi kayo bandrong ha uneu asla bat uneu asla unsa rong kelarong no unum jerngam bat kata kolong ba himdei ban ben kelarong yo no slang hidei ban udei ban long uba jerngam ta ka ba ujerngam une ngi suthu ba asla hakane kapung ule uba san uba plung bat dan jing metoi tiga kamram haba pilale ekane kolong baik lada utau asola bapirap mapila ne kumne kumbang ile mengiang ne lada ulu adam hakitu ki space ki balai ka kamram kolong baik ban khat no hadu 100% la ne marchiliang khat man ka singi la ne man katayo khnang ba unyo jaka ban long biang unyo jaka ban roi biang tidak katagur kom pinsa yo nong ka barap yo ne asola ti yo sembai ya menta kamdon jing pila ban order nang nena Meghalaya Smart Farm Academy diskiang sior ban sin ba pi order yo sumbai pi olang bat kijing hikai kumno ban rap bat kumno ban pendan kam yo uneu asola tiga ngai plus to yang tang aspen i kane kade kom rap asola tang kan neswa kublai shibon.